Hai parlok kubleshibun ngapediang sang bahaya pi hakane ka channel jonga minta kasngi ngawan rasya pi ka we ka cintu kana bat ka kerteng jong kane ka film kade You Are Not Me ka bede ka film Spanish ka balapan mi house name arajar arpolai bat la direct ya kane ka film da ka Marisa Crespo Maris Romera tugi ya ngap ya kane ka kana kane ka film ka sedang na ka ataina ka bedangwan benya kendu ya ki kimi ka pajongka na ka bentak ka Christmas hadin lais nam bakala pet na yeng harenkat ke parlak jongka ka gabi baru khulung uba kala shooting khun na kiwe ka kwa aban pen kendit ya ka kemi baru kupa jongka ha ka jengkeman Henry onda kala poyeng ha ba ketit ya ka jengkang lapli ya ka jengkang da ka we ka bru ka baka kam itu ne kendu menoro ha ka jengim jongka Henry hadin ngitiem baka ne ka bru kade ka parlak jongka kemi jongka ataina berka kerteng jongka kemi jongka ataina kade ka dori ka ataina ka perkhat baki kimi ki kepajongka kin kendit dah kejeng sokmen habaki yo iya ka Henry kam long kumta kalong da khongpong ki kimi ki kepajongka kilas ngo shapting penban habaki yo iya ka kabas ngo phalabha tang hen men jongka uba kerteng usol uba is ngo kemen kendiat habau yo iya ka uba it e iya ka nadu baki dangerin bat ngi yo i ba usol ude badako kedur kemat jongka dori kalong thang yong ba bat harengkat ke jingting kala keli ya ka ataina bale piwan chane bat ka ataina ka ong ngawan mendia kendu ya pi ngalak milenti bapin song komen shibon hakne ka por ku pajongka ulapan sanga ya kejia keran jongki u ong ya ka ataina ban le cha ka kamra se jirong ban song thanno kumta ka ataina kala le cha kamra bat ka yo i badan manor manobathia hajin thia jongka haba ka persang ban pe manor manobathia hakne ke jinthia ha ka jingkindet ulakum thom bor ya ka ataina ka ba panlong ya ka ataina ban phetno na kane ka kamra bat le mare chapo bat ka yethu ya ka kemi bat ku pajongka ba udon unong tu ha kamra jongka Henry ngiyu i baladon ka we ka bru ka bami na kamra jongka ataina bat hang ne ngitiep ba ka kerteng jongka ne ka bru kede kana dia bat kede maka ka bathia ha ka kamra jongka ataina omdei udong tu ka ataina ka yu i ba kana dia ka phongru ya ki jan jongka bat ka lathia ru ha ka kamra jongka lakumba kade ka du khot jongka ne ka yeng bat ka kali na ki balei ka ne ka bru ka lathia ha ka kamra jongka bat ka phongru ya ki jan jongka kumta ka dori kala pensyai da ka baong hooj hadin bapila lejno nila lap ya ka nila pelong ya ka khun jonge bat kala ajingi yengi khambun bane ka ba phipi yengi kai tena kala sko bitar bha haba ka yo sko ya kane ka ong ya ka kimi jongka phipi haban pen mi na ya ka menta nang ne nang ko abun shop tha ya ka kamra jonga kumta ka dori ru ha jing sko bitar kala ong ka nadia kan om le chana chana ro phi le cha ka kamra ka ba shalor bathia kai tena kala sko bitar bha Henry hangne ka gabi kala penjajaya ka bat kine baro kilali shong thajno halaki jongki kamra kadba kadang kyu shejrong ka tena kala pit dom ya kana dia namar ki kimi ki pajongka kila ai ketokan ne kejang sokya bat ki kong san ya kana dia bani ya ka hadin bakala li shejrong ka gabi ka ong ye ka bakala song thangan haba ka tena kala li hiar shapo ban li chim jing bam na banta jong ka gabi kayo sngo ye kjiya karan jong ka kimi bat kupa jong ka kadba kadang ya ilang ba na jan ka kamra jong ki kupa jong ka ulas ngo bitar ba ya ka jingwan mi kan san jong ka tena u ong ye la ka tanga ka dori ba ka tena kawan le yu hang ne ong ye ka ban le nyo nang ne wat la ka thumu ban sa hang ne soro kadi ban sa sha hotel om hai jong ye haba kala yo sngo ye kane ka tena kala sngo si ba kumta kalij mare kala shabran ka gabi bat ka ong ngin om sa hang ne tang khndiat poro ngin mi na nang ne ngin ni sa sha hotel panang tangin sali sa hing jong ka anti jonga ka ij bhayanga bat kala funya ka anti jongka Henry ka anti jongka kam shamla shimya ka call kine kila persang roban buk kamra ki hotel Henry baro ki hotel kila khang sakaderu haka porsi tang miet kim don ka jaka bansa bat hadin jong ka jing batai bat ka jing pansung thu jong ka gabi ka aitaina kala kloi ban lit phai biang shaying jong ka kimi bar ku pa jong ka hakne ka sen ka aitaina kala yo thia na mar ka jing ngo tha ka aitaina ka brang yo thia kensan kala kendit ha ka jing ting haba ka yo i bu khun jong ka don ha jin thia bat ka yo i ba kana dia kala shim bat ra yo khulung jong ka bat kana dia kala brat yo ne khulung na jurong jong ka ne ka yeng bat ka aitaina kala lenya ra ka jing ting haba ka yo i ya ka ne ban na kene kejing lanyar kala kendit na kene kejing pos new ko bakan sha hooj kene kede tang kejing pos new jongka kabala pensong shifting bhai ka ataina ban perkhat ya kane kumta kala shim ban kudu yo kulung jongka nang ta kala yar shepo bale shim du na bata jongo bat kala sedang bat berta ya ka kemi berkupa jongka ban be no ya kana dia na yeng ka ong bakana dia kan sapen mang pen men saw ya ki bat ka thmur ban pen mang ban pen men saw ya khun jongka
Henry ka kami berkupa jongka kimpen sengu ya ke baka ong ka belapen sengu bitar bahaya ka taina nang ta ka bapen sengu bitar shu ya ka taina kalong haba ka yoi baki kimi ki pa jongka kila tidru ka jeng ai sengu bah Christmas ka babiang nak benta ka Nadia kumta ka jeng sengu bitar kala le chala ka kamra ha ka baka Nadia kala sa menta la ka to ka nesnge ha ka jeng tumu ben pensisya baka Nadia kam dei ka babaha kala sedang benlum ya kisaki persya ya kana dia kenang bakala ban pensya ya laki kimi pa bakana dia kamlong ka babaha ka bakila ai ka jaka syong ka jaka sa hayin jongki bat hak bakadu kala yo ru ya kasaki ka ID card jong kana dia ka bala tho da ka wei pat ka kerteng kumta kala ra ya kane ka ID syaki kimi pa jongka bat ka ong pe ngala ong ya phi bakane ka beru kade kenong le thok kala syukur ya phi bat kadori kalau semua bitar bahaya ka ataina apa kayo semua ya kane kumta kala perta bat ka ong ya ka ataina ban sngap jar bat ka ong ya ka pipi tip ayu syapang jongka kana dia kadi ka balului bat ka yetu bah ka sing ka bujur slap bah kana dia kala le chayin jongki ban panchi yarap ka shuda watang ka jingbam bat kum ka jingsu kaliang kala treya baro ki kam ying jongki kala sumar yaki ka sumaru ya usol uhen men joga ataina da ka ba khuj men sem ka dori ka ong ya ka ataina pet kat ne kala yarap saka pat pikwa kala ayangi ka jing ik ka ba phim la ban ayangi na kata kadau kala long ka ba kham kong sam yangi bania phi ha ka ba kut ka dori kala ong yaka lada phi don shibun ki jing e bat kana dia te phi de ma phi ban mino na kana ka yeng kumba phila ino yangi menchwa hadin ba kala yos ngaw yakane ka taina kala sngaw si ba bat kala rai ba kan mino nang ne Henry u hen men jongka ulapan sange yaka ulas tang ban kren ki jing kren ki ba pen menlung men sem yaka bad wong pi tiam kat nong i je pi lawan phai biang hadin kat nesnem ngam kwa ba phinlik kloi no kumne ha ka jing karpat bat ka jing pen bor jongo ka taina kala kloi ban sange na banta kane ka jing khawai Christmas Henry ka jing sung bitar jonga taina kam pat jam bat onda la poi ka sngi ka jing khawai Christmas na ka jing khang jong ka kamra jong ka yo i babun ki we pat ki nong wan kila wan haying jong ki laj no tangu uncle bat ka anti jong ka bat ka we kam so phala hang ne kalong haba ka taina ka yo i babaro ki bawan hang ne ki de ki temman suda bat ka taina kam itu ya iwe ru na ki kala khmi lenti ba baw uncle bat ka anti jong ka kin wan hak ne ka jing khawai Henry kim sham lawan bat haba ka persyang ban hiar syapo ban liya kran bat ka kemi bud kupa jongka syapang kini ki eki baro kamla ban peliya kenek jengkang kumta ban mi syabar ka aitaina kala rensit na balkani bat ha ka jeng kendit kini kinang wan baro kila phai syaka ka bla pen sngulungo ya baro ka dori ka ong ya ka aitaina wanam le kulumar bali pile kulumar kumne Henry ka aitaina ha ka jeng pitar kala rai bakkan nom mi nang ne tat hadu bakan da wanra ya ka jing shisha jong kana dia hakmat jong kine baro Henry hapdeng jong kane ka anti jong ka taina kala funya ka kumta ka itana kala mi shabar ban kran ya ka anti jong ka bat ka geli bali pim padwan sha ka jing khawai Christmas adu menta kumta ka anti kala jawab imi jong pi pad iong ba kane ka kenti ka bamenta kim rakhi Christmas dina kane ka daw bakim shamla wana kane ka jing khawai Christmas ka bala pen kendit bat pen sngulungo ya ka taina babale ka kimi jong ka ong kumta haba kat kane ka jing khawai ka bahe ka don haying jongki ka ehi ka banja lada sa arngut ki breu kinwan kumta ka taina da ka jing smubitar kala le jerong biang sheyeng bat ka yo i babaro ki buram bahaya we breu uba kerteng Nicholas ula hukum ya baro ban ajing di bat upar lak jong ka dori ula ajing di ya baro kat kum ka jing batha jong Nicholas hadin bekila debdi baro kila sedang benyasat bat hadin jongkane kupa jongka taina ula ajing kren bat uong khun be jonga ale wat changa bat ong ya baro hangne ka taina kala sngo kmen ba haba ka yo sngo ye kane ba ha ka bakot kupa jongka ula khot ye ka hakasen ka benengkong Henry kat ba kadang yang kupa jongka ula ong ngakren ye kana dia om ye phi bat kane kala nang kampen sngo si shu ya ka taina shwa bakana dia kan ongi e ka taina ka bala do jeng kermen kala sedang menlek kulumara kemar jong kine baro bat ka ong bakane ke beru ka ba ka kemi beru kupa jongka kila penlong ke kunjong ki ha ka jing shisha kam de ke kunjong ki Henry ka de maka ke kunjong ki kana dia ka de kenong le thok ka ong bakam tip bakum no kana dia kala pen bij ya ka kemi beru kupa jongka bat ka kemi beru kupa jongka kishim khia ya kana dia ban ya ka taina kam sange tanghang ne ka kran binru ya kini ki parlok jongka kemi beru kupa jongka wat yo Nicholas ro
kabala pensngu bitar bahaya ku pa jongka baru ong yeka banlik no shala ka jongka kamra kumta ka tina ta ka jing sosi per ka jing song bitar karali sha kamra jongka la kumno hadin ka to ka nepor ka tina kala yothia pachiteng mit kala kendit na ka jing yam jong khun jongka namar ula thangan onda kali hiar shapo kadap ta ka jing leng mo haba ka yoi ba ka to ka jing khawai ka ba shong shit kala kun menta bat ka long kumba om sham la don jing khawai e hai jing jongki la ka long kumno ru kata kam don jing de e bat ka thaina kumta kala simdut na bentau khulung jongka bat onda kala stang men kiu sejrong kayu iya kana dia kalong kumba kana dia ka persyang bentuk na kawe kepala kabla pensung bitar ya ka taina kumta kala bat iki kti jong kana dia bat kala tan ya kana dia bat ka ong mentangan pen iya imi dipa ya ka jinglong be shisha jongpi kanong tu kat pa kadang khot ya ka kemi badu pa jongka kana dia kala sedang ben kerpat sengau bahasa wat le kumta ka jing im jonga ka don ha ka jing ma sengau bahasa persyang ben sotho sengap ya nga kin sa peniap ya nga kin open la ya ka jing im jonga kaitana marsni sengau ya kane kala pen la ya kana dia kaitana kala kham sengau pher haba ka yo sengau ya ka ka bagana dia ka ong kumta kala ino ya kana dia hangne bat kala le sha kamra jongka kemi badu pa jongka bat kala sengau lengo ba haba ka yoi baki don ki tiar le niam ki ba phalla ki ba labu hangne ki ba de na ka benta jong ka jing le niam kamut ka de ka bishisha ka ka ba kana dia ka ong bat hap deng jong kane ka ai tai na ka yoi babaro ki tu ki bru ki ba wan sing jong ki las dang benwat ya kana dia kumta kala le bur iklo ya kana dia hapo almari bat kala tapru ya la ka kti ha ka shintur jong kana dia kanang ba don ba yos ngo ya ka sur jong ka kana dia ka yathu babarok kini ki bru ki wat yaka ban peniap yaka wat laka kam shamle ru Henry katipat bagi barok kija namar ka jing betha jong Nicholas hangne kala long ka kam jong ka jing bru kumta ka ataina kala kular ya kana dia bakam ailat yano ru ban shim ya ka jing jong ka Henry hap deng jong kane kala yos ngo ya ka jing yam jong khun jong ka kumta kala mi shabar haba kam shamla yu iya lau khun shano ru berkala pejru ya ke jing barok kawe kam yu iya lau khun hang ru kumta kala yuat shakper Henry hangne kensan ladon betombor ya ka nadin berkala ya beler hadin keto kene por onda kala kendit benreu kala yu i balate ya ki kiti ki kijat jongka baro kito ki parlok jongka kemi berkupa jongka kibo wan shakato ka jong khawai ki layang hakmat jongka hangne Nicholas ulawan hajan jongka taina baru ong da ka babat ya kedur kmat jongka ailat ka ka bejahangne phin ong hakane ni baro ngi de ki khot jongka we ka kal ka kenhun ka ba unung ya lam jongka ude manga ngamane ya uksuj bad uksuj yu ayangi ya ka bor banle ya kano ka kam badda ka bor jong uksuj nin sapen ko yo hen manjong phi mentakamet Henry na bentaki ne baro on ai jeng kinya uksuj bat kata ka jeng kinya kan de banlong kumya kane ka bru ka baki kimi ki pa jong phi kilari bad i khambun banya la ka jong ka khun kan the de na kata ka daw bagilari ya kana dia bat kila kham i ya ka banya phi mentakamet da ka baknya ya ka ngin pen ko yo hen manjong phi kaitana kal astang man pertabat ong kumno phila banlong ki bru ki baklem donut kumne phim pniap ya ka bru nam om ye thu ye phi she ka don tew Nicholas wong lada phim ye thu ye ngi she kana dia ka don tingila ru ban knya yau khun jong phi namar phiru philari yu bat phile i yu kum khun la jong kaitana kalas ngo shapting ba ka yos ngo ya kane kumta ban pan la im ya law jong khun kamban se ban ye thu she kana dia ka don bat kini ki bru kilawan ra ya kana dia hangne bat ha khamat jong ai taina laknya ya ka dak bo od yo pudot jong ka hadin dakas nam jong kana dia kini ki bru kilale ya kanyam bat ki pensle yo han man jong ai taina dakas nam jong kana dia dene kane ka daw bagi kimi ki pa jong ka kim sung kumen ha bagi yo iya ka ataina namar ba kim kwa ba ka ataina kan tip shapang jong kane kai taina kam sung la sha ban pe ya kane kumta kala yap le raju onda la Simon step ka sham yela de ka dona jentia ka yu i babaro ki long kumba julong om don kano ka ba khamper ka long kumba om don ka ka baraja kum ka to ka jingja ba sharkhe haba kala wan hiar shapo kam yu i shu ya ki to ki brio ki ba wan henen men ban men ta kasnge u uncle bar ka anti jong karu ki don haying jong ka bat ki ne ki brio baro ki don hap dang ka jing kemen ka jing sngo ba kum men shwa ka bala pen sngo mo ya ka taina kala stang pan perkhat ya ki do baro ki baraja ki ba kala sakhi kala yo i tala ki jong ki khmat bahato ka to ka jingja ka de ka baraja shisha ne le se ka de tang ka jing pos new ne ka jing yu i rangai jong ka namar menta kin det kam kan mau bahashu
ya kita ki baro lakum bala don bapendam no ya ka jeng mujeng perkat ki jeng kan mau jongka menta ki kimi bet ki pa jongka ki la kran bahaya ka kim shamla le phalla kum henin kasngi kai taina kayu i bau angkel baru ku pa jongka kidang shet jing shatlang ka bapen sngau longo ya ka bakum ki baro kila ben kelas tet kumne ban pen khu ya ka jeng sotu bakala jongka kala lek pe shakper ka jaka ha ka bakila kenya ya kana dia Henry onda kala poyang ne kala sngau longo bha haba kayu i ba kane ka jaka kala kalalon haba ya nujor pat kamiat ke baladap lakumba umdot ke ke baja ke bala penlong ya ka ataina ban pediang ba ke balaja ha ka pormet ke ditang ke jeng pos new basung syarkai jongka Henry onda kala rung syapoyeng ke jeng perkhat jongka barok kila kala haba kala yo iyo henmen jongka bau la ban yang halaki kejat kane kamot kalong ke basisya baki kimi ki pa jongka ataina kila penyap ya kana dia ban pen ko so di nambar jongka ta bau henmen jongka ataina ulala ban ya kini ki tu ya baro syapang kana dia ba kade kenong tu bat kala pet no hadin bakala tu na ying jongki kaida naru kamdon kanu ka jeng pen sisya ke bakala ban pen sisya ya ke balaja kalas ngamjar namar kamdon kasaki ban pen sisya kasung kumen ru ha kawe kaliang bau henmen jongka ulayo ya ke jeng pen im ke batamai Henry kadon ru ke jeng songkia mensem balada ke balaja ya kana dia kade ke basisya namar kamla ban yarab ya ka batang kumne kene ke khana kalakon kublai shubani paper lokpi ngin siknu biang ha kawe per ka video bye take care